Blei ïa phi iwei pa iwei kiba ju sngap ïa ka ktien jong U Blei lyngba kane ka Amen Channel, kaba dei shaphang U Jisu, ka jingkhot jong U Jisu khamtam ban pdiang ïa ka hima ka jong U Blei ha ki dohnud ki jong ngi, ïa kaba kata ka hima jong U Blei ka la don hapdeng jong ngi, ba ngin plie haba U Jisu u tied. Amen. U long u jingsdang bad u jingkut, u long u jingshisha bymjukut. Te kane ka jingmut jong kane ka channel kaba kyrteng Amen, u daw ban ngeit. Te u daw ban ngeit u dei U Jisu hi. Te lyngba kane ka channel ngi wanrah sha phi ïa ka ktien jong U Blei, ïa ka jinghikai kiba wan na ki lyngdoh sha U Blei kiba ngi lah ban shem ruh na ki por sha ki por, bad ïa kaba ngi sam lyngba ka ktien ka jong U Blei sha kito kiba donkam ïa ka jingsawa jong ka ktien jong U Blei ha ki ïing ki sem jong ki, ha ki tyndong shkor jong ki. Te to U Trai un ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba shah shkor, te sa man ka sngi. Mynta ka sngi ngin puson halor kine ki ktien kiba ngi shem na ka Gospel katkum u Lukas, lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 20, ka ong: Katba u dang jngai, u kpa jong u u la ïohi ïa u. Ka dohnud jong u ka la dap da ka jingsngewsynei, bad u la mareh, u la piam ïa u khun, bad u la doh ïa u. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka jinglong jong u Kpa uba ha bneng, ïa kaba U Jisu u la ïathuh pharshi hangne shaphang uwei u kpa uba don arngut ki khun. Une u khun uba la kdew hangne dei u khun ba ar jong une u kpa, uba la pynsyrwa ïa ka spah jong u da kaba u la pan na u kpa, to ai pa ïa kaba dei ka bynta lane ka bhah ka jong nga. Bad ynda u la ïoh, u la leit ban pynsngewbha da kata ka spah ka phew kaba u la ïoh na u kpa la jong, bad u la ïaleh sngewbha bad ki paralok ki bym pynmyntoi ïa ka jingim ka jong u, hynrei kiba pynlut ïa ka jingim jong u, ïa ka jingsuk jingmut ka jong u, ïa ka jingkmen ka jong u, wat ïa ka jingdon jingem jong u ruh, kita ki paralok jong u ki la pynsyrwa lut. Namar ma u hi da lade u la ailad ban leh kumta. Hynrei ha kawei ka por kaba u la sngew jynjar ba ym don ei ei shuh, hynrei u la hap ban leit shong ban ap ri sniang, bad u la kwah ban bam wat ïa ka jingbam bad ki sniang ruh, namar jong ka jingsngew jynjar bad ka jingsngew thngan shaba palat. Te hynrei ha kum kata ka jingshem bad ka jinglong jong u, ba u la sngew ba u don marwei, une u la don ka jingraikut, bad kata ka jingraikut ka dei na ka jingkynmaw jong u. Ha ïing i pa jong nga, u la ong kumne: Baroh ki nongbylla i pa jong nga ki pahuh pahai ka bam ka sa, bad nga pat hangne sa ba ngan ïap thngan. Te kumta u la rai kumno? Ngan ïeng joit bad ngan leit sha i pa jong nga bad ngan ong: Ko pa, nga la leh pop pyrshah ïa U Blei bad ïa phi. Hooid ko hynmen ko para, kane ka dei kaba U Jisu u la wan ban khot ban wer ïa ngi iwei pa iwei ba ngin leit sha ïing i pa. Ha ïing i pa ka don ka jingpahuh ka pahai, ym don ka jingkhuslai da kane ne da katai. Kane ka dei jingkhot ïa ngi iwei pa iwei ba lada ngi don jngai na ka ïing i pa, ngin long kiba shitom, ngin long kiba jynjar, ngin long kiba lanot, ngin long kiba thngan, ngin long kiba marwei. Ko hynmen ko para, kito baroh kiba phet jngai na ka ïing jong i pa. Te lyngba jong kane ka ktien ka jong U Blei, nga khot nga wer ïa phi iwei pa iwei ba to ngin ïa leit phai noh sha ïing i pa, hangta ha kaba ngi ïakynduh ïa kum une u kpa. Kaei kata ka jinglong jong u kpa? Katba u dang jngai, u kpa u la ïohi ïa u. Ka dohnud jong u ka dap da ka jingsngewsynei. Katba dang jngai, katba une u khun u dang jngai, U Kpa u la ïohi ïa u. U la ïohi ïa la u jong u Khun, namar man ka sngi une u Kpa u ju ap mrong bad dngong lano une u Khun un wan phai ïing. Kane ka jinglong jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. Man ka sngi u ap lano ngin leit phai sha u. Mar shen ïohi ba ngi don kata ka jingkylla kaba mut ha ngi. Ka la wan noh kata ka jingsngewsynei ha u. Bad mar ba ïohi ba ngi khih khreh ban sdang ban leit phai sha ïing i Pa, u la ïohi na jngai bad u la wan ban mareh. Kane ka dei ka jingïapher jong U Blei U Kpa ïa ngi. To ngin ym sheptieng ban leit phai sha U Blei ba ngin pyrkhat nga la jngai shi katta na ka balang. Nga la jngai shi katta na U Blei. Ngam ju leit shuh sha ka jingïaseng. Nga la leh ki pop kiba khraw. Ïa kum ïa nga une ne ïa kane. Ym don mano mano ruh ban pdiang. Hynrei kynmaw ïa kine ki ktien kiba ong, mar shen ïohi, mar shen ïohi ba ngi long kiba kylla kaba mut, U Trai u la dap lypa ka jingkyndeh mynsiem na ka bynta jong ngi. Te ngin ym pynslem kein namar kata ban leit phai sha ïing i Pa. Namar tang haba ngi la don lypa, nga la thngat ïa kane ka rukom im jong nga. Ngam, naduh ba nga la im kumne ngam ju ïoh jingsuk shuh. La ha marwei, ha jingmut jingpyrkhat, ha ki kam ki jam, ha ka jingïadei ha ïing ha sem, khamtam kiba la shong kurim, ha ka jingïadei sha kurim. Hynrei ngan rai noh mynta kumba ong une u khun ba ar jong une u kpa, ba ngan leit phai noh sha ïing i Pa. Mar shen don kum kata, ka jingdap jingsngewsynei jong U Blei U Kpa ka la don ha u, bad ka la nang pynktik ïa u ba un wan ban ïeng ban ap. Hangno ngan ïohi ïa ka dur khmat jong u khun jong ka khun jong nga. Namar kata, to ngin sngew ïa ka jingdap jong ka jingïeit jong une u kpa ba dap da ka jingsngewsynei. Bad haba ngi kloi ban phai sha u, um buh nud wat khyndiat ruh. Kane ka jingpher na jinglong jong ki kpa pyrthei na u Kpa uba ha bneng. U Kpa uba ha bneng um ju buh nud, to kynmaw ïa kane. Kumno ngi tip? Lada ngi pule shuh shuh kham ha khmat, hadien ba une u khun u la ong biang markhmat, mane u la mut ha ka dohnud ba ngan ong kumne. Hynrei hangne ynda la poi markhmat u la ong, ko Pa, nga la leh pop pyrshah ïa me, ngam duwai shuh ba men khot khun ïa nga. Hynrei u ong kumno u kpa? Kloi, wanrah ïa ka jaiñkup kaba kordor tam. Wanrah ïa ka jaiñkup kaba kordor tam. Pyndeng ka sati ïa ka shipria kti jong u. Pynphong juti ïa u. Kumne. Hato hangne ngim shym la ïohsngew la u, ba u kylli, shano khun me jah, balei me la phet noh na ïing, ynda me la shong sah ha ïing, bad kumta ter ter. Um shym la ong kum kita ki ktien. Hynrei mar shen ong, um da lap ap hi ban pynkut ïa kata jingpynmap jong uta u khun, u la ong wanrah kane wanrah katai, ot ki blang, ot ki masi, to ngin ïa khawai, to ngin ïa kmen, to ngin ïa shad, to ngin ïa kmen. Namar ba une u khun uba la jah mynta u la mih, u la ïap mynta u la mih pat biang. Kumba u la jubab ïa u hynmen jong une u khun. Te namar kata, to ngin ïohsngew ba ka dohnud jong u ka dap da ka jingsngewsynei, bad u la mareh, u la piam ïa la u khun. Peit, ka jingpiam, ka jingdoh. Kine ki long ar tylli ki ktien kiba donkam bha na ka bynta jong ngi ba ngin tip U Blei, haba ngi rai, ngi kut jingmut ban kylla ban leit phai sha u, u piam, u doh ïa ngi. Te namar kata, ka jingpiam bad ka jingdoh jong ngi ka don ha U Blei U Kpa. Bad ngi ïoh mad ïa kane lyngba jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. U la piar ïa la ki kti. Hangne U Jisu u la piar ïa la ki kti halor ka diengphna. Namar ba u ïeit, u dap da ka dohnud ba sngewsynei, u piar ïa la ki kti na ka bynta jong ngi, bad u doh ïa ngi. Te namar kata, to ngin ïa rai kut mynta ba ngin phai sha ïing i Pa. I Pa i ap, to ngin leit bad ba un kmen haba ngi leit phai sha ïing. Te namar kata, wan sha ïing. Phi baroh khoit kiba la jah lynti, wan phai sha ïing. Phi baroh khoit ba phi la ïehnoh noh ïa ka jingïeit ïa U Jisu hi, ïa ka balang kaba don U Jisu hi uba im. Ale wan phai. Kito ki paralok ki bym pat tip ïa ka jingdon jong U Kpa U Blei ha U Khun ha ka Balang Katholik, nga khot nga wer ïa phi, ale wan sha ïing. Baroh khoit ngi dei ban wan phai sha ïing. Namar kata, to U Trai U Blei lyngba jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, ryngkat bad jingïasyllok lang jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi barabor. Bad to ka jingaiei jong U Blei U Kpa uba ha bneng bad jong U Blei Laiwei kan ïarap ïa phi ban leit phai sha ïing i Pa. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.